Ka Office Trikam jangka Block Mission Coordinator SSE Simam Lasken West Jante Hills kumshi benta ban rakhi ya kasngi kerpang jangka tho kapulie halor kamat pedeng menta usnam promoting literacy for a world in transition, building the foundation for sustainable and peaceful societies. Kala pelong daka enrollment drive program haka arpu nyautrek nailur hasnong that mutlong perdi pramer CRC Lasken Block. Ha ka jingelang bala penya de uma silas siang shai CRP Lasken Block layo ka jingkran matpang ha ka jingyadai bat kapuli puthi na ka dawan suk lentang BMC SSE Simam Lasken Block bat ka khot ka weru ya ki nong song ka than Lasken bakin yatrai lang ha ka ban kentiu ya ka puli puthi jong ka dong ka than bat kerparu ya ki longkmi longkpa bakin shem ka jingkit kli ban on ailat ya ki khon ki kti bakin pep school ni long kita ki khena ki bamyo ya ka hok ban let school kum ka jing sngaw buram ya baro ki volunteers jang ki special training center badan Lasken Block ka office trikam jang ka Block Mission Coordinator SSE Lasken ringkat ka jing lang bat ka office trikam jang ka DMC SSE Simam West Jante Hills nalor ka jing pendrung skol ya ki khena kila shimru ban pen kerpang ya ka ne ka jing rakhe menta usnam da ka ba pen ko buram ya ki education volunteer ka balong ka dak ban pen I sha ka perthai badai maki kita ki breu ki batrai jar ban kentiu ya ka puli puthi hapo ka district Kamtam ban ai jing hikai ban sandur sandar ya ka perkhat perdan kitu ki khena badan hapdeng ka jing kotlat badu jing kermen ha ka ban yo ka jing nang jing start ka Dr. Marki Biam JRDO Lasken Block haba ai jing kran kum ka kongsan kalaong klem ka jing nang jing start ban im hakani ka juk menta kalong le no ai kumta ka khot ka wer ki khena bakim dei ban pep school shiteng por 3 minot ban poi sakathang hadu bandayo ya ka jingnang jing start habakut jong ka enrollment drive shwaban yo ki gentien khublei na ka oriensi langstang BRP Lasken Block la yo ru ka jingsa me ki khusnam ha ka ba ki nong job jong ka drawing painting ki long ka Evangeline Suchiang Muthlang Pioneer LPS ka Imitang Peliolang LPS Bat Stevenson Kanai Mutlong Rem Government LPS katba haka slogan competition pat kinong job kilong ka Saint Vincent D Paul LPS Mutlong Rem Government LPS bat ka Mutlong Pioneer LPS literacy dia mod ko yiki kena ki drop out ki pet school sitting por siya ko na nuong ba hawa eme hitay hapo jen director kang ba LSEO IDM ki wi ko project ko was niya ko na nuwan ra hati hindi usnya to ki woto ye hini la islam de nuwan go em so to li district hapo Meghalaya kan top ye katay de East Jante Hills district hapo ijing pa yung jen director of school education and literacy ta wi to district ko ikan ni pun kami ni benta kataga NILP ketika NILP to kan New India Literacy Program ke exam last ulus na marajar ar puli hubnai ma sa depan mani gubi ya exam ha uli hubnai September ketuga ar puli terek de depan mani gubi ya exam uknai fi ye ketika exam ketika no or less you stream go wagani ketika ka NILP to kan New India Literacy Program ko not ko man ka adult education yagi tu ki nong chong chnong citizen of India ki wakhat san snem chanen gimlai score de hi ki enroll hite literacy human human ongi ki non literate yagi ni kena ki drop out ongi ki illiterate kat wa yagi ki adult education ongi ki non literate ki wakhat san snem chanen Datang ki educational volunteers wokre gijar ki dong gichna ka village education committee dekre stamgi dahi wandra hadu le hajar tam po isentia kitigi non literate waman kilanas en ki ba kon ar benai delai to exam ki kena pai ar benai de ba kon bili to exam ki ni ba awa tani ka project sedang ko ledu ar hajar ar benai April hadu benai March ar hajar ar ponyau